Ka Voice of the People Party VPP kalakhot ya ka jingalang ban ai khubleyo MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Seat u Dr. Ricky AJ Singkon ha khli riat ha ka khat artarik naitung. Ya ka ne ka jingalang on penlong ha khli riat West Community Hall ha ka por shipo bejemen stamp. Ha ka ne ka jingalang on ya don lang u Presiden VPP ba Arden Miller basayo moit na kaliang ka VPP khli riat circle ka khot wer ya ki pai ba ban wan sha ka jingalang ha ka ne ka sngi.